56. नहीं, नहीं, आप लोग को मैंने आइए, आइए, इधर आइए, इधर आइए। आइए, आइए, इधर आइए। Ko maram rangbah shnong jong ka Mawbah. Ha kane ka por, ha kane ka janmiet, nga ai khublei ïa ki dkhot ka KSU Mawprem Circle bad ki member kiba don hapoh ka unit. Ha kane ka por, bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa ka jingsynran lang ka jong ki mynta janmiet hapdeng ka jingkhynra kaba ngi la khynra na ka liang ka dorbar shnong ryngkat ki seng samla shnong, bad kumjuh ki dkhot jong ka KSU na kane ka unit kiba don hapoh Mawbah. Hadien ka jingïoh khubor jong ngi, la don kine ki briew kiba la wan rung bad buhai shnong, bad kumjuh ruh kiba la pynlong ka jaka rieh thngan ha katei ka jaka mane blei ka jong ki, kaba dei ka masjid kaba ngi ju tip kum ka Bilal Masjid. Te hadien ka jingïoh khubor ka jong ngi, ngi la leit sha kane ka jaka bad ngi la lap na ka jong ki khmat bad ngi la khra ïa ka jaka baroh, ka jaka sah ka jong ki, bad ngi la lap ba da ki phew ngut kine ki bar jylla kiba la wan rung ha katei ka jaka. Ïa kaba ngi na ka liang ka dorbar shnong ngi la mana ïa kine ki briew ha kaba dei ban wan sah, wan dem, ne thiah ban dem ha katei ka jaka. Kumba ngi tip ba ka jaka mane blei ka dei beit ka tang ka jaka mane blei, ngim lah ban pynlong ka jaka sah ïa ka. Bad ngi na ka liang ka shnong ruh ngi la ju maham na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad kane. Te ki por kiba la dep ruh ngi la ju ïadon ka jingïakren bad kine kiba pynïaid ïa ki masjid, ba la don mano mano ba kin pyntip shapoh ka dorbar shnong, ba la don mano mano. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kine ki briew ki la pynkheiñ ïa ka adong shnong, ïa kaba ka shnong ka la buh ka jingmaham. Bad mynnin janmiet hadien ba ngi la lap, ngi la sei lut kine ki briew, bad ngi la rah shapoh thanat, ba la aiti sha ki bor ka aiñ. Ïa kaba ki la poi, la jan poi da ki 70, 80 ngut, ïa kaba ngi ïoh kem mynnin janmiet. Te hadien na ka liang ka pulit ki la leh ïa kaba donkam. Bad haduh ban da dep ka jingpyndep ka formality sa briew na ka liang ka pulit, ki la leh ïa kaba donkam. Bad hadien kane, ïa kine ki briew ngi la beh noh hangne bad ki syndon khlem shah shuh ban shong wat tang da ki kynta ruh. Bad ngi la beh syndon haduh mynnin mynstep kumba 3 baje, ngi la lah ban beh krat. Te na ka liang ka shnong ngim buh ka jingmaham ha kaba ïadei ïa kane ka kam, na ka liang ka jong nga kum ki nongpynïaid shnong, nga tharai ngi la donkam ïa ka aiñ kaba ngi donkam ban pynkheiñ ka jingdawa kaba la dawa da ki seng bhalang na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad ka ILP bad kumjuh ka MRSA mo, kaba ngi la tip. Ka jingïakren ka dang ïaid, hynrei kine ki briew ba dei ka dang rung, ki jingrung jong ki mynder kaba dang rung ka jingjyllei kaba man ka sngi. Ïa kaba kane ka buh jingeh. Te ngi kum ki nongpynïaid shnong ruh la jong ngi buit beit bor, ngi la ïa mih, ngi leh katba lah ban teh lakam. Hynrei ngi donkam ka jingtreilang na ka sorkar. Bad ka jingkyntu ruh na ka liang ka jong nga ïa ka sorkar ruh, ha kaba ïadei kum kine ki briew ki wan na shabar, long ha kaba ïadei bad kine ki check gate, ba kin check bha. Namar kumba nga kylli mynnin kine ki briew ki don ba ki ong ba ki shu ai da ka pisa ki ïoh rung shane shapoh ka jylla jong ngi. Te kane ka long kaei kaba ktah kein. Te kan ktah ïa ngi ruh. Te kumjuh ruh kine ki briew haba nga kylli ïa ka jingwan jong ki, kaei ka jingthmu ka jingwan ka jong ki sha kane ka jaka ka jong ngi. Ki ong ba ngi wan ban collect kata ka pisa kaba dei na ka bynta ka jingleh niam ka jong ki. Bad ïa kane ruh ngi na ka liang ka shnong ngim ju shah ïa ino ino ban wan collect ne wan khrong ïa ka pisa hangne hapoh shnong ino ino. Khlem ka jingmit jong ka shnong bad kumjuh ruh na ki bor jong ka district administration. Te ha kaba ïadei bad kane ruh kine ki briew ki la pynkheiñ ïa ka aiñ bad ki la wan rung sha ki shnong bad ki la sah be-aiñ bad kumjuh ruh ki la pynkheiñ ïa ka aiñ haba khrong ïa kine ki pisa na kine ki nongshong shnong. Ka jingïoh jingtip hadien ba nga leit sha kane ka sha PS ba mynne ka sngi hi hapoh Ïew Motphran mynta ruh ïa kine ki briew la dep bat na ka liang ka police department, ngi la katkum ka jingïoh khubor ka jong nga ba ki la rah shapoh PS Lumdiengjri bad hadien ka jingpyndep ïa ki formality hadien nga sngew ba ki la pyllait ïa ki. Te kine ki juh ki briew hi hadien mynnin ki la poi biang sha kine ki jaka ba ki leh ïa ki juh ka kam. Te dei na kata ka daw na ka liang ka shnong mynnin ngi la ïa rai hi ba nangne shakhmat ngim shah shuh ban shong ïa kine ki briew ba ngi la beh syndon bad kumjuh ruh ka jingmaham ïa kine ki nongpynïaid ïa kine ka masjid ba nangne shakhmat ngin ym lah shuh ban pdiang ïa ino ino ki briew kiba wan shong wan sah ha katei ka jaka. Ka dei ka jaka mane, pyndonkam ïa ka kum ka jaka mane, ngim lah ban pyndonkam ïa ka kum ka jaka business ne ka jaka thiah jaka dem jaka rieh tngen ïa kine ki bar jylla. Kane ka dei ka khubor kaba shai sha baroh kine ki nongshong shnong ruh. Namar kumba nga tip ba ki don ki briew kiba ai jaka rieh ïa kine ki briew. ban wan ai ta ka jaka rieh jaka dem. Te na ka liang ka dorbar shnong ïa kane ruh mynnin ngi la ïakren hangto, ba na ka liang ka shnong mynta ngi dang khrai ka te ka jaka mane blei, ngin sdang ruh ba kane ka dei ka jingsdang ba ngin khynra sha ki ïing ki sem ïa ki briew baroh khoit lada don kiba ai ka jaka rieh. Te kane ka dei ka khubor na ka liang ka dorbar shnong sha kine ki nongshong shnong baroh khoit hi. Tang ïa ki kyntien. Na ka liang jong nga u Assistant General Secretary jong ka Mawpharum Circle bad kumjuh kum President jong ka Mawbah Unit, nga ai khublei khamtam ïa i rangbah shnong, ki seng samla jong ka shnong, ki seng samla bad kumjuh ki dkhot jong ka Mawbah Unit ba mynnin ka miet ki la ïoh ban kem ïa ki bar jylla kiba la rung bad wan ïa tngan hangtei ha masjid khlem da don kano kano ka kot ne ka document kaba biang. Te nyngkong nga pyndem jer ïa ka sorkar jylla ka bym shim khia bad ka bym pynsahteng ïa ka ILP haduh mynta mynne. Bad kumjuh ruh nga maham jer khamtam ïa ki bar jylla kiba wan ban sah jaka rieh bad kumjuh ruh ïa ki bar jylla kiba sah ha ka shnong kiba ai jaka rieh ïa kum kine ki briew kiba ym don kot ym sla. Ngi na ka liang ka KSU Mawpharum Circle ngi maham jer ba ngin ym shah lei lei ïa uno uno ki briew kiba rung bad buhai shnong khlem da pyntip ïa ki nongïalam shnong ne ïa ka dorbar shnong. Ka kyrwoh na liang ka KSU Mawpharum Circle sa shisien ngi maham jer bad ngi pyndem jer ruh ïa ka sorkar jylla ka bym shym lah pyntreikam haduh mynta ïa ka ILP. Te kumta ngi na ka liang ka seng ngin ym shong kli kti bad nangne shakhmat ngin ïaid bad ngin ïawad ïa kine ki bar jylla kiba wan ban buhai shnong ha kane ka shnong. Tang ïa kita ki ktien, khublei shibun.